khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka kynhun ïalehkai jong ka United Sports Club Kolkata ka la ïoh ban khur ïa ka jingjop ka jong ka ha ka jingïalehkai ba nyngkong kaba long ka sngi plie pyrda ïa ka lympung Invitation Knockout Football Tournament 2022-2023, ïa kaba la pynlong da ka New Nongstoiñ Sports Social and Cultural Club ha madan New Nongstoiñ. Katei ka nam jop jong ka United Sports Club ka la wan hadien ba ka la lah ban pynlem noh da 3 gol la 0 ïa ka kynhun ïalehkai jong ka Khlieh Mawlieh YC. Ha ka jingïalehkai pyrshah kaba la long ha ka 31 tarik bnai Risaw 2022 ha madan New Nongstoiñ, kaba la long shisha ka jingïalehkai kaba itynnad. Shuh shuh ha katei ka sngi plie pyrda, u Bah Paul Star Nongsiej, President ka seng UDP Nongstoiñ, ha kajuh ka por kum u kyrtong, u la long u kongsan. Ha ka jingdon lang ruh u Bah Mebanphi Raswer, General Secretary ka West Khasi Hills District Cricket Association, uba la long u symbud kongsan. Ha ka jingdon lang ruh u Sordar ka shnong New Nongstoiñ, ki riew rangbah, ki nongkitkam ka New Nongstoiñ Sports Social and Cultural Club bad kiwei kiwei. Ha katei ka sngi ïa ka nam Man of the Match la ïoh ban khur da u Sila Toure na ka United Sports Club Kolkata. Ha ka jersey ba 10, Kynjai Bapau. Ha ka jersey ba 14, u Victor Swer. Ha ka jersey ba 22, u Kevin Mawlongso. Ha ka jersey ba 13, nangta u head coach, Mister A Longlem, assistant coach, Mister B R Marngar, manager, Berkhat Malang, goalkeeper coach, S Marngar, physio, Lily Mahudin, Taukmi. Nang Jessica Skia Langpeh Rapar. Represent. Ka don beit ka team kaba rem, bad don beit ka team kaba jop. Hynrei haba ngi peit ïa ka performance, ka la long beit 64%, 64% ka dei sha ka Kolkata Club, bad 30% ka dei sha ka Khlieh Mawlieh Youth Club. Te na ka bynta hi nga dang shimti ka club dang mynta dang lai bnai, ngam pat da ïoh fund ban leh shibun ïa kiei kiei, hynrei nga ai khublei shibun ïa ki player ba ki la leh ïa kaei kaei kaba bha tam na ka bynta ka dong ka thaiñ bad na ka bynta ka club. So what I have to say about this? First of all, thank you very much. And first of all, I want to thank the supporters and supporters. They give us encouragement. That's why we do our best. So we hope for the next time we can, we continue to play very well. Very good. We very comfortable. What about the complaint? The complaint you have yourself? You have anything to say regarding this? Your opponent? Yeah, the opponents are very good. They are unlucky today, but they are very, very good. No doubt. We worked the whole year. We started last year in the Premier League, and we worked the whole year to, at the end, get these boys on this level. Most of them are still very young also. But they've had the luck to play Santosh Trophy, they had the luck to play national games and win national games. So six of the players who are here right now, they got gold medal from national games. So we've been working and we will keep doing the rest of the year the same thing. We will play tournaments here, which we're very happy to be here. But in a couple of days, we got another tournament coming up already also. So our boys keep working the whole year too. Oh, at least for me as a coach, it's the first time. I think most players also. But our assistant coach has already played Sikkim Governor's Gold Cup. He's played clubs here in Rams. So for me, it's the first time because I'm only here one year. So for me, it's very happy to be here, and I want to thank everyone, big supporters, crowds. So thank you everyone for being here.